Ka ïing kashari Special Judge POCSO M Kumar, West Khasi Hills, Nongstoiñ, ka la pynmih ïa ka hukum ban set phatok shi jingim ïa ki arngut ki runar ba leh beijot ïa ka khynnah kaba la jia naduh u snem 2017. Ha ka rai kaba la pynmih ha ka 25 tarik Jylliew, kine ki arngut kiba la shah rai pynrem ki dei u Mebanlang Warjri bad u Tony Paul Basaiawmoit. Kine ki arngut ki runar kiba la shah rai pynrem kin hap ruh ban siew ïa ka kuna kaba mar 50,000 tyngka. U Superintendent of Police Eastern West Khasi Hills Mairang ha u kyrwoh u pyntip ba ha u bnai Jymmang 2017 ki la ïoh pdiang ïa ka jingujor ejahar pyrshah ïa kine ki arngut ba ki don kti ban leh beijot ïa ka khynnah. La tohkit ïa kane ka kam runar ruser da ka WPSI DP Nongbri.